Aku akan keren minta kesini kenyat pangka ni ke jingja ke ba lasang sapriang bah ke lasang lo komen bah ni jala jungi bat kata ke dei kani ke jing persang jo ka tu ni tli ki kan hon ki seng ki snong ban sim yak ani kti jong la jong bat ban pen si tom bat bun teng teng bun sen ni ke si mi ke jing men sauro ya ki breu ki ba kim sutla nga keren ni kani namal ba kidon ki kes kum kani ka berang sen ha ka ba tu we khna barwai urwai jingwai somba ukam tip ile sen ki breaking share but urwai sipang ka dem senyong but ka dem senyong ka dorbas nong dem senyong po kayo sngo ka tu jingwai kumno kayo apo kayo sngo ka tu jingwai ka berngem nu khna ba ka dawa ba udei ban pan ma si senda ban katuka jumlah itu kena hadisha lada ngidi gibreu ki bahok ngin sngam bangin ong hoi kadon ka jing sisa kani bo urai nu kena urai spang kata ka jing yo ya ka kya hadam sinyong ya ka kya black ma artan da ka barwai kwa ban kamben yenu ino kamben era ka jumai tama usurwai namal bo kadi ka jing samjung wa ka snong bosa haslong kata ketika igi babar ki brewa sarslong kita minta la dengan let minta bangalit wat kian ka basusi kadeba bun ki brew kin ong let sedem sinyo te kadika ba lesi kala amben basusi ya kada basno banyak sngong kita kitian tangba kadika jing thong lara kadika jing thong te lara ngara ni ka kamera minta ngali thiet minta ngalum yo gitu te ngimla ban pen bori beriu bakinya thu ingi tangki ke bakis ngi so tanak banyo sngo kumjuru ngi semau yong bakidon gi khana kibek kilai kran klamko kinyan le seng ila ban pedang kata tamah ga ju poru ngimla te bansu let bansu ra ki na yeng ki ban shoy ki khmat ki bi tu tan khna kidi ki khna red kidi men shwangi ong kidi khna kam kai ban ngir ki ni si loy ba ban ong ki khasi ki bi bra ban ki yala de ngam isu e kata udon mu samlaru mentala jan sistem tam ukuran persa ki seng mahlang pun mi ya ka jing skong chu but bapli ha ka jing kren nama bu penmi bet ya kai bu sngo apa usah so pad kami ru habli ben pan ma na kita kisah ikum kini ki jingja dai kin sawan biang te ban pengat yang ngihi nama hadian habol dan ngile sile kumne ni khang si khang gi bere dai bakin kran bakin penmi ya ka hok bagi sngo apa ka hok jongki let's say ka kamdan jutang kalau abandan do kata ma tamba da kamdan nya jutang mod ketika khana lamler bat nila ban kloy ban rikhi bat ban subret skandong gitu ki nya ki eki khana ki da kimdan nya tangba ka e ban saja la dangi khang si khang gi breu ni le sile kum ni berngam ni pichitom ki kan sa wan phai byang hangi hi hadin habot bat hangta bat ngin sa sambun ma kijing nama ngila khang ngi ta ngimla ba nong so ka an ke de ben tre kam yang ngi kumoi ba yaki kumoi hawi singi ki sadon ki beru ki ban sa wan ki so pi pim dan ho ban kren kopta meghalaya lani kata ka sunong pim dan ho ban kren ta hangta pin kren niu hemla ba nong ba ngi di ba khoi ngi biang mai nama kiti jum phiru kila jabo ta basna ngimla te ban sukhang ke kini di fundamental rights kajing kren jungi bre hok jungi bikin kren kadi fundamental right ka ba constitution windia ka itu kalau penlong do long snam ha ka constitution ha ka met tung constitution tamangi minta ban ni sngo kuma ngam sngo tanan khang to kibun ki ke bangim sutanan parlo
ngaruh ngam sultanat iki comments baki breu ki kawang hanga ha YouTube teng bat ki shutem si chu ki shukran ki ke bam danya tangba khalu ai pan ngangar khie ke namal baki ki breu ki bam nya danya kim dan jutang ero nga haban long breu berbenter se do nama ka perthai jungi minta kam di ka basuk ban im kin dan ba ki ban pet susi ap he teka snedo jungi ka haban ben ngangal ngo ba pun ha kisno mata ki kloi bha ban pen ye ka ne ka ching tamti jong ki kani ke ka bala ban lada don ki bre ki banun kila ban ai kis klai ki tu ki bre ba kta ki kila ban pen sitom si sai ki namal ba kumnu pindon bandiri seda khar kata kini gibreu langat harga jik sistem ke ba krawa ladang akwa nga la ban file FIR we gibreu ki ba tim ki ba tla Facebook YouTube tamang amle ata ban nimde hi ban le ata namal ba kitoro lese hakajing dom juki hakajing klut juki ki pelaj iki ke nga hablong lang ba ni baro ngi hablong lang ba ngi hablong ngi belong flung so kita na phi la se ki balaban so ngin la kita na phi ki balaban ong ba em ten la long ta to bling ba don la chla ba da beli phi sa du don la chla na ka sarkar ba don la chla pan kam de te kanya ka jutang ka ditang ka jing kawang kti ka bala long sekhe ru ka ta baula kan tam lu ka ta ya i we bre i long ula atak itu ibreu benda di ibreu benda yang ala singala surke tamaki dan ibreu kem nom la bikin maki sngo long kala kta pala de ki te kata ro kadi king sngo ki don hok ban aikes namal ba lada phi kwa ban kren hakidan sampai ba phi de ban kan ya ka jutang apa yang sata ka ju ma ba su ko wang banong me de kum ta me de kum ne me de ka khun ju kata me ngan sale kum ta me ngan jap kini ki stupid childish behavior kumong pareng kini ki jing long jong ki khalung red lara pidang khalung red te pin kren gupta tama lara pila he plasan lara pidang sa kania jutang pide ki rangba tekan paugen hakar kom kren jopi kom ya yang jopi ro te tangata swa ngobha tentu bang pi komen buat ngin sekren ba. Thank you.